Khublei ïa phi baroh, ïaroh ïa U Trai. Phi dei ban pynïap troiñ te ïa ki jingkwah brai ba kynja pyrthei kiba trei hapoh jong phi. Kum ka jingawria, ka jingkhlem akor, ka jingkwah brai, ki jingkwah basniew, bad ka jinglalot. Naba ka jinglalot ka long kawei pat ka dur jong ka jingmane bleithaw. Namar kiba kum kine kiei kiei, ka jingbitar jong U Blei ka wan ha kito ki bym kohnguh ïa u. Don uba ong, nga lah ban leh ïa kano kano. Hooid, hynrei ym kiei kiei baroh ki long kiba bha ïa phi. Nga lah ban ong ba nga lah ban leh ïa kano kano. Hynrei ngan ym shah ïa kano kano ban pynlong ïa nga u mraw jong ka. Don uwei pat uban ong, ka jingbam ka dei na bynta ka kpoh, bad ka kpoh na ka bynta ka jingbam. Hooid, hynrei U Blei un sa pynduh ïa baroh ar. Ïa ka met ym dei ban pyndonkam na ka bynta ka kam awria, hynrei ïa ka ban shakri ïa U Trai, bad U Trai u bsa ïa ka met. U Blei u la pynmihpat ïa U Trai na ka jingïap, bad un pynmihpat ruh ïa ngi da ka bor jong u. Phi tip ba ki met jong phi ki long ki dkhot jong ka met U Khrist. Hato ngan shim noh shi lyngkhot na ka met U Khrist, bad pynlong ïa ka shi bynta jong ka met jong ka nuti? Kam lah ban long. Lane lehse phim tip ba u briew uba pynïasoh ïa la ka met bad ka nuti u long kawei ka met bad ka. Ka Jingthoh Bakhuid ka ong shai kdar, baroh ar kin ïai long kawei ka doh. Hynrei uta uba pynïasoh ïa lade sha U Trai, u long kawei bad u, ha kaba kynja mynsiem. To kiar na ka jingleh awria. Kano kano kawei pat ka pop kaba u briew u leh kam ktah ïa ka met jong u. Hynrei u briew uba leh awria u leh pop ïa kata ka met jong u. Hato phim tip ba ka met jong phi ka long ka jaka shong U Mynsiem Bakhuid, uba shong hapoh jong phi, bad ïa uba la ai ha phi da U Blei? Phim long la u jong hi, hynrei jong U Blei. U la thied ïa phi da ka dor. Kumta, to pyndonkam ïa ki met jong phi na ka bynta ka burom jong U Blei. Man la ka jingtynjuh kaba phi la mad ka long kata kaba ju wan ha ki briew. Hynrei U Blei u long uba bat ïa la ka kular. Bad un ym shah ban tynjuh ïa phi sha palat ka bor jong phi ba phin ïoh ïaineh skhem. Ha ka por kaba phi shah tynjuh, un ai ha phi ïa ka bor ba phi lah ban shah ïa ka. Bad kumta un thaw ïa ka lad ba phi lah ban lait na ka. To kieng noh ïa ka jingkieng atiar U Blei baroh, khnang ba phi lah ban ïeng pyrshah ïa ki buit thap basniew jong u Soitan. Naba ngim ïaleh pyrshah ïa ki briew hynrei pyrshah ïa ki bor bymman ba kynja mynsiem ha ka pyrthei ba kynja bneng, ki nongsynshar, ki bor synshar, bad ki bor pyrthei jong kane ka juk ba dum. Kumta to kieng mynta ïa ki jingkieng atiar U Blei. Nangta haba ka sngi basniew ka wan, phin lah ban ïeng ïaleh pyrshah ïa ki bor ïaleh u nongshun. Bad hadien ba ka jingleh ka la kut, phin dang ïeng skhem ha ka nongrim jong phi. Kumta to ïeng ba la pynkhreh da ka jingshisha kum u panpoh ba la pyndait ha ka syngkai jong phi, da ka hok kum ka jingda shadem jong phi, bad da ka jinglong la kloi ban pynbna ïa ka khubor babha ka jingsuk kum ki juti jong phi. Ha ki por baroh to bat ïa ka jingngeit kum ka stieh, naba da ka phi lah ban pynlip ïa ki sum ba meh ding baroh jong u bymman. Bad to pdiang ïa ka jingpynim kum ka jingïada khlieh, bad ka ktien U Blei kum ka waitlam kaba U Mynsiem u ai ha phi. Kane ka long kaei kaba nga ong: Shah ïa U Mynsiem ba un pynïaid ïa ka jingim jong phi, bad phin ym pynhun ïa ki jingkwah brai jong ka doh. Kaei kaba ka jinglong ba kynja briew ka leh ka long kaba paw shynna. Ka pynpaw ïa lade ha kaba klim, ka jingbymkhuid, bad ki jingleh khlem akor, ha ka jingmane blei thaw, bad ka jingai ksuid. Ki briew ki kylla long nongshun bad ki ïashoh, ki ïabishni bitar, bad ki kwah eh, ki ïapait ha ki seng bad ki kynhun, ki ïapihuiñ, ïabuaid, ki don jingkhawai jingdih kiad, ban leh ïa kiwei kiei kiei kum kine. Nga maham ïa phi mynta kumba nga la maham mynshuwa, ba kita kiba ïai leh ïa kine kiei kiei kin ym ïoh kynti ïa ka hima U Blei. Ïa ka jingshongkurim dei ban ri burom da baroh. bad kiba long shitnga ki dei ban shaniah iwei ïa iwei pat. U Blei un sa bishar ïa kito kiba awria bad kito kiba klim. Hynrei u briew u shah pynshoi haba u shah ring pah bad shah riam ha ki jingkwah brai jong u hi. Nangta ki jingkwah brai jong u ki pun hapoh jong u, bad ka jingmih ka long ban leh ïa ka pop. Bad ka pop, haba ka la ih bha, ka pynmih ïa ka jingïap. Uno uno uba leh pop, u long ba la pynrem ha kaba pynkheiñ ïa ka hukum U Blei. Namar ka pop ka dei ka jingpynkheiñ ïa ka hukum. Phi tip ba U Khrist u la paw ban bah noh ïa ki pop, bad kam don kano kano ka pop ha u. Kumta uwei pa uwei uba long ha U Khrist um ïai leh pop, hynrei uno uno uba ïai leh pop um pat shym la ïohi ïa u lane ithuh ïa u. To wat ai ba uno uno un shukor ïa phi, ko ki khun jong nga. Uno uno uba leh ïa kaei kaei kaba dei, u long uba hok, kumba U Khrist u long uba hok. Uno uno uba ïai leh ïa ka pop u long jong u Soitan. Namar u Soitan u la leh pop naduh kaba mynnyngkong eh. U Khun U Blei u la paw na ka bynta kane hi ka daw, ban pynjot noh ïa kaei kaba la leh da u Soitan. Uno uno uba long u khun jong U Blei um ïai leh pop, naba ka jinglong Blei ba tynrai jong U Blei hi ka don ha u. Bad namar U Blei u long U Kpa jong u, um lah ban ïai bteng ban leh pop. Kane ka long ka jingïapher kaba shai kdar hapdeng ki khun U Blei bad ki khun u Soitan. Uno uno u bym leh ïa kaei kaba dei lane u bym ïeit ïa la u hynmen u para um long u khun jong U Blei. Baroh kiei kiei kiba dei jong ka pyrthei, kaei kaba ka malade ba pop ka brai, kaei ba ki briew ki ïohi bad kwah, bad baroh kiei kiei kiba ha ka pyrthei kiba ki briew ki sngew sarong, ym don na kane kaba wan na U Kpa, baroh ka wan na ka pyrthei. Ko para bangeit jong nga, to pyndap ïa ki jingmut jong phi da kito kiei kiei kiba bha bad kita kiba dei ïaroh, kiei kiei kiba shisha, kiba don burom, kiba beit, kiba khuid, kiba itynnad bad kiba don burom. Da kumno u samla u lah ban sumar khuid ïa la ka jingim? Da kaba kohnguh ïa ki hukum jong me. Kaba shah synshar ha ka jinglong ba kynja doh ka ïalam sha ka jingïap. Kaba shah synshar ha u mynsiem ka ïalam sha ka jingim bad ka jingsuk. U Blei u kwah ïa phi ban long kiba khuid bad kiba lait phar na ka jingjakhlia ka jingawria. Uwei pa uwei na phi ki shynrang u dei ban tip kumno ban ïashong ïasah bad la ka tnga ha ka rukom kaba khuid bad kaba don burom. Ym ha ka jingkwah brai thala kum kiba mane blei thala ki bym tip ïa U Blei. To kiar noh na ka jingkwah brai ka jinglong samla bad ïaleh tyngeh na ka bynta ka hok, ka jingngeit, ka jingïeit bad ka jingsuk, lem bad kito kiba da ka dohnud ba sngur ki khot kyrpad ïa U Trai na ka bynta ka jingïarap. Khublei phi baroh paralok, ïaroh ïa U Trai.